ka jingkwa upajba hakator bar sanrai kimat ayu ki pajba ki kwa ipi ban kren ka jingshakri jong sarkar Meghalaya Democratic Alliance 2 ka balam khamat da seng National People's Party NPP hapok ka jingilam jong Conrad ke sangma kumu menteri rangba kalayat mentala Henry banai pada pedang kini ki khindiat banai ka jela kala saki ki babun ki jingyaki bat ka jingmi jong ki pajba chasurok pandawa ya ka hok nakanik sarkar bat ki babun menta ki dan pedang ka jingyakren hoj umla panlen ka sarkar lingba ki tanat paper ki persangkat bala menteri na kabenta ki pajba Henry ban pentri kam ki mat jungkular ki babun ki bala klay ka por election kimde ki basuk ban pentri kam ne penbej bat ka baydai bat ki kam penroy ki bon pelat ki basa dien kumanai nuksa kum ga jingsnio jong ki surok hakaleng ka jela ka ba ka sarkar ka ai daw yu slap ka jing pelip boarding ka badang beteng sa hadu menta ka ba ka daw ka de na ka jing bom dan ki dam ka jing bom biang ki bam di ka yo kam yo jam ka jing kenrei jong ki nong di drugs ka jing kut stat ha ka kam khai drugs ka jing sha dakhol ki jaka ka jing le don bor ki nok snong na asam bat kumjur ki bor sarkar na asam hakapot ka jing ki dor ki marbam bat ki we kumta hakabai de bat kini ki mat ki bau pajba ukran na ki dukan sha hapo ki kali kamai ki jaka pajba bat ki we ushilong mil kwa man pen sangap ka sur pajba lingba ka rensan ka bangi ai kerteng ka jingkwa upajba halor ki mat ayu ki MLA ki badon ya kalat ban kren lagadei na kaliang sensyar ne liang persya ki bana kari khasi jantia kin ye keli ya tai ya kren ha ka dorbar sandrai ka basan sngi ka ban sedang ha ka khatsan terik unai lor arjar arpulai tengi ni ro siam kin ba siam jing ken ka seba phai na do ka kam ka jam na do ka le ka wan na do ki ai bro khoj nong kan dong na sor bun ta ki jing te ngasu ya dei hinga ro kata ka jing keli jung pi ba so ya hap ka ban kin ya tai ken po jing dorbar mo nya sa ya ka ka jing pha ya ka ri jungi kum ki nong mi kmat ki wan ki kulare ka ka ba ki ong bangan da job ngan wan mentan ki la job tang sisin ki mon mi re po ka sinong ka tha ko jungi nang ta ka lait ro ngi se the lei ju yo lait bun baliap ya ka ba me ka surok ro pindalet menta sa basa ngi khoru kharam long kum basong kali kulai ndon nok pe ndon jonga ta ki nong mi kpat pe resya kata da jing sya kata te tang ka por ba ki don kam yangi ki wan ki mon khro ona dep ta ka election I tang ka dur ka dar bakin wan bikin tang banwan ni kendo asnong thau ro kala biang mo kini kren hadien ke sawan ka jing pha don ja la ka ja na do ba job election hadu mentah don don mi bun ki jing hangi ro ste kasurok pendawan te pin se isen asia long kumba song kali kulai mentala ati don ba pe don ba jengop don pen pha surok nyu surok takin budi ha chnong nyu chnong bir ken ju hi ta kita kan isu kita gimana nang ta saka di ka thiet menakan ni kila kren ki ong ba sim rai tu jing ot kilo ro ya ki nong rep jongi hadu menta kam patrikam gitu kinang sa hikim ju te haba kum tu terlong kam poi ki ai kadai kin ba banya tai no menta hing dor ba thau an ken long ban yo ka ta ka jing sai mo kada ki trekam nam tre ro hakani ka por ki dei ban le tang ki dong stanat kum kata ka dadon kum kata ka jing ya tai ken ngi ki da pu thap ngi pu siliang ro don di kersian ken lo ya kita ken no kersian ke ipat ke jing I hakor kom trekam jo kani ka sarkar ani kam long re ka sarkar menta ba trekam te kala yurot sia kani ka sarkar menta te ni kajing le kene sarkar menta te kala le haba palat sisa kampet te jure wa tang ben yo ya pisala jong ki tak si bhe yang i duk usuk pat don su te kajing perkhat lem si phang la ku dor ka si phang la ku dor ka don su jing perkhat na preng menu kita ki nong mikmat ba kwa bikin ya keren ki di jing ke ba pelapan song banya keren hayeng dor ba kawa nga te ngong haji sungo nga te ngong ka BPP nang ta ngadon de bet kaliang sen kongres lembar men suah pon sensyar ka kongres ni yo la lut ki ro ka jing im la lut jongi kristan te nang ta ka bam ka di ro kam dalong kumenta te menta ailat ki nya ki BPP ba arden ban mi khmat ban ya kren ban ya sait te ba
yok siok kata jing su kata ka imlang salang ka bahagen hajing im jungi lamar mentak la hiram ka kordit pelat hane po ri ko jungi ri si jungi habang ka sebalik ke bang awan ngai kini kita ki ut bai teh ba kim biang ki nong mi khmat kim ban biang ki nong ya saj an teh nong thau an ka Meghalaya jungi kalaya san puis nam te gane ka jing kale along no kong ka tradition but ni gelong basusi bangi pai ba jong ri khasi jongi na kali Meghalaya brakawai ni sutnat ban buat yang ni tradition ka bam position chano nyimdan kita ka jing sngo kit khia ban follow ban ka follow up mo ban ne ban budin ya kita ke ba kita kina mi khmat jongi kila kular khapo election ni shuhun me tu la mali ni tu shukular musyakum tu mata pa mlai isuhun ta haladi te 100% Naka 100% try arshi 4% ke jisem jonga kumba ong iwe I riu perkhat jongi wala wala khlan no bangkwa dwal bule iwa arjiling do wi ya ka red ya ka sarkar bale tang naka shipo ai tang lai 0.5 lai point san nama bale isem maka jingdu na ki buan bha la de kim khamtam nga susi bha ba ki ministers ki badan ha ka shuki kim de ki brio shampang te kini ki ministers ki bom dan kata ka ikhtiar lana kata ka jing tibet ka skill te kade ka kamram jungi ki pai ba mata bom dei ban jet eu tau na kinong ilam tang badan spa la ne tang ba la ban khro ya phi la ne tang ba la ban pen yam ya phi pen khi ya phi pen kam emotion jungi nim dei ban long ta te kini nganget ba election masawan house na wajar apra kede ban kelano pai komentar ngiyok legislators ke balong qualified shisha they have a long legislator kalong be ba kam ka kalong kane kam kum kinong sensar kalong ka kajar ba do ta ki bon ke ba khap vietai ba lene ban suthu telada kini legislator chungi ba kam ngi de legislators kim le lene kim suthu hangno ngin poite te pai ki jela jo kiwi ki lakiu bat ka menta ka balong basusi ba ka Meghalaya ka poi sya tedong du ngilong bahasa jerong du hal yang ngajing duk ni sorong ning suklo ning susi ne ba kamta te kan de jing le bakla jungi pai ba he bangim suthu ya ka jing kong san jong ka jing trekam ka ha kano kata ka kamram jong ki nong sensar lane ka kata ka korkom sensar ni suang me amne le la dum yo aja mangi la job utur da rem utur ngiyo giyai belahi le ne kim su thu pat ba lada kinanglam jongi kim nang mangi sakta pe ko mga matang la pass class 12 the playing disabilities people with disabilities ngam yo kam ngasong ne kade ke jing duna jong no kade ke jing duna jonga kam de ke duna jonga kade ke duna jongi nanglam jongi kajela jongi la yo san post nem ndre kam dan ka school nam ta jongi ke educational institutions kam dan nam ta jongi ile kam no kade ne ngajing bakala jongi pai ba wat juang ba nele dam meli ro biang dan MP rom long nele kata de ngajing bakala jongi te ke pai ba kade masu tu sai male sekman kap tangi kemen ba mentale ki samla jongi ki lakiu syakmat akaliang puli puti amdei bang ilong kita ki bookworm andei ban long kata ka ki kot kisla ki bangi puli kan penyar ki jumut perkhat jongi kumbangi ki pajba ngila ai ka mandate ya kini ki riu phongut ki nong bala sajet akan election ba dap kade maki ki ban pej ya kata kelengkor amdei ban maki amdei ban sko Sutu bakla ba utau kham start ne utau kham bet ne utau ba kham la ne utau ba kham duna sin hi ba phila shem ek lengkor phide ban tip sha shwa ba phin shem tangai ba kini baro ki riu phongut ki ban don kata ka jing shempang ba ma ki ban habaya tai ba yo kala ti ban tai ha ne po assembly ki ban shem khia ka ne ka por ba yo but puson ba kumno banwengi ka jing kat bala hane kejela chungi kini ki legislator chungi kimla man saindur ya educational policies tane ka system ni kejela chungi kenomla le nomor baro hi ni baro la ngi long kumno wat kop ba brio on claim ka education un la ban kiu
te kata ka de kajing shem phang ka jonga kajing sothu ka jonga ken namar ba bursin kikmi pa jongi mata ki sothu ba klaru ba mentai shu ki khoi ki ban late school namar ba myo kam sarkar tene de khane ka menta ken maka sarkar ka de man shem khia ban persuthu ya ka imlang salang ya kikmi pa ban bomdom do man sim wat ong ma ladam yo kam sarkar nai le school show nai penslo se khoi ki jongi mal school namar haba suthu kumne khamtam chanong kendong te kidang duna ka jing suthu champang haba duna ka champang ki khna le ke mapatti pe kala wei te ki sutna namar ba le school kalong ba ban yaisha te ladon lupa kata ka jing pen salia la ne kata ka jing pen do men sim te kan hiar ban ta feedback ka literacy rate nong kendong hari Meghalaya jongi kat duna bha de kata kaliang ka we bang ka awareness kambyang ka baar pat kadon kane kata ka jing pen kup ting pokok tempan mo ting pokok tempat kane ka jing penting jong ka imlang salang ba nong toy show ban school kata ka we tengah kerpat ba kane ki legislators jongi kin ban khia ba education ka de ka we ka ba konstan namar lada phim dan ka tikit khle phithai nama bele ka jinglur ka bun ban pentrai kam ya education policy ka babiang ka jinglur ka bun telada ki nong yalam jigi long ka balen ledi ki la be wan weng ni ka jinge te ka jing tu janga ka long ba kumba ong mene khmat hi phi riu phongot ki long mi khmat ki bala shem ya ka lengkor ban long kum ki nong yalam jongi ki nong yada jongi ki nong sensa jongi ki nong telenti jongi to tu da purson bah batu warsim ya kan ka lat ka ba philayo kum kinong yalam jongi ki legislator jongi ba phin ong bantang kam kalat ban kamai pajak po iladi hande phide bersutu chai ba kinong mi khmat ki de kita gi briok ban len iladi kajing ka baki pat ba ki akan du komentangi dapat ya kalenti ka surak kat shabapai ka surak ka basniu haduk kata-kata bun stangki thleu bun stangki mi stangki mau sejrong anda kila shnaru tangkat nu katu kat ni benai kasurok kala jat kala peilun khamtam wat hang ni hasor wat shadu ki than nong kendong le tingina ya kran ya ki than nong kendong le kasurok ka bala isin ai shisha haduk kata-kata ngiu i tang hapo ki wat haki social media jan man ka si ngiu i babun ki than mo ki nong kendong ba ki maramat hi ki surok kilinti ki senkian kat nu ka jing isin ya ki khna school ki nong rap haba ki ket ya ki marba mardi mah ban penpoi ha ki yo ki hat ba ki wan dia nang ta dia tengi kentu kan ya ki mah ya ki bor jong ka sarkar ki badai ban pet ya ka lenti ka senkian ba ki dei ban pentrai kam kan mah kamat ka bangi ayub ha ki ni ki pon menta ka dei sapang udrox ula poi ha man laki thliu yeng kumbangin chuong no ma wat ki khna ru ki badang red ki kerta ngila ban i tang na kadur khmat jong ki ha bangi ai lenti ha surok ha lenti ha sengken ru ngila ban i tho te ki baki shu yat kum tu barok si sngi ki em ha surok ki yat ha surok na ai ki yo ayu ni udrox kan hadu kan ni bat uta udrox ka dor jong ta udrox ru kan nu kan usong dor ka ba hadu ki khna red mah ngila yu i baki la yo ban pendan kam ya udrox dia habaki peni yang haki kubor bangi ui baki kam ya udrox ngiu i tang baki kam ya udrox hanrei she ai utu udrox pat ulen ngim ju i baki kin thang ya udrox dia kum ya kenja ma bangi dayu i haki kubor ngi she yu i ba ki thang yu kenja kata kilo ki thang ma ki peni hanrei ya udrox pat ngim ju i hadu menta kini kisi ngim pat ju i she ai ulet uta udrox teng lalong no ki supen lalong baki penthami yang ki pat ba ma ba kio kem yuta udrox hendrai uni udrox anda kila dap kempat imat upoi biang sakitu ki nong khai ma kumbangin sia kat kum kajing yu i jongi kan hendrai ndade ba kat ba kio kem kio ban penjulor no yutu udrox ngam tharai pi ba udrox un jelai hadu kan ni kan ki bala ngop ha udrox kim tiang shu wat yaka jing em la jong ru ma ki em nakaba ki shutu ki shuthem ha yo ha hat ru man ha kini ki singi kalong kaba
ngi kipat ba habang iya hal ti sengken tang shula kem dum ka beneng kat nu ngisir namar balai balap jelai pelat kini ki mendi drugs mah kata ka jing dia drugs mentala i kumba kalong kumba ki dia waidong mah ki di waidong mentangi ka man bangi kam ngiat ngia kendu e kinong dia waidong ngatharai drugs ru imat ula long hakani ka rukom tengi kentu kan ya ka sarkar mah ya ki bor badai ban pet bakin te lakam khanang bakin numjat ki khun ki kti jongi mah ka imlang salang jongi kan long ka kabasngan te she kita kinong yalam jongi ki ba mi na ka benta ka jongi mah yam khamtam mangi ki dok kisuk lei mah kan nu ka jing jongi man ha kini kisngi ki ba menta lei phila la hi ban so thu ba ka bai school ru ka baram hadu kata tengin siu ka bai school ne ngin siu ka bai light ne ka bai kali ru hakini kisni kala akio bahan nadu bawan leng shop ka klam covid nadu hakitu ki por hi ka bai kali ru kala rem te menta kat shaba ya te ka barem sudah ka jingkiu dor ki marba mardi ru hayo menta kata yo ngi thiet da kawai ka dor ha kawai kata yo kala poi dang ilet biang teng ngira tang itu ipisa bangi mat ban thiet hen rei mdam namar balai la kiu dor te she kita ki ba dei ban pet mo ki ba ki ban pet ya ka jing jongi kipat ba namar ka jing kiu dor stet palat jong ka marbam ka bandri kala long hadu kata te habang ipet pede ya ka ni ka sarkar ka bamenta hadu ki jing tei ka ba ka sarkar ka tei ru bon da ka jing tei ka ba ong kum du mo pet tang ye ki jing kieng teng ni tiang ban song kali ru ban let namar balai teng kum ka jing kieng dwar suit ka nusien ngilayu i ba ka jing kieng dwar suit kala orpan nang ta de pe ka jing tei jong kum ka jing tei hang tei ha ISBT ru hakini ki bra katolik ka badang shudap dang shan menta ka dang shudap ndrei ngilayu i pede haki khubor ba ka ISBT kala orpan mo te kum ha ya ka assembly bro wat utu udom ru ula khalam mo te ka ni ka sarkar kat kum ka jing pet jong hi te ka dei ka sarkar ka bala nong kum nu kala corruption saba palat ka sarkar corruption ngahap ong dok kum tahi namar belai ngilayu ina duk ka sarkar MDA 1 ru kadai ka ju hi ka MDA tur ki ki ju hi ki brio ki ba peniat te to menta te kampat poi tang si sendam rumah ka jing peniat jong ka sarkar MDA 2 te ngi kermen ba kum ta kan bakan trei bha kan nang ni sakmat mah te ngakerpat ya kinong mi khamat baro mah ba menta kan sedang kataka ka session mah ka session kaban sedang mentah kini ki khendiat sngi ngada karpat jor ki nong mi khmat jongi kumba ki lajiet kumba ngi ki pat ba ngi lajiet ye ki ba makiru kin ngap lem ya ka jing e jongi ki pat ba bakin pet lem mo wat hasar ne wat chanong gendong ru bon stang ta ki jing e sudah tenga kentu ya ki MLA baro ki hinru phongut mo ki badan hang tu kumba ki la khle ya ka juban jong ki shwa ka election baki wanra ya ki manifesto jong ki bakin pendan kam hok shisha kan te long kumta sa khamtam ha ka jing ya dei bat ka sumar ya ka sumar sukher rumah habang ile sya ki hospital ru kibu ka ta ka hospital sarkar ba ngi ki dok kisuk kan khamyarap yengi mah ladang ile hang tu ndrei ladang ile hang tu bang ini sim dawai kala habang idon kam bande ya kita skini kita ibun ka bamlong sudah ka x-ray machine ru kamlong ka ultrasound ru kamlong ngi hablet private te kan don jing mentoi eu kata ka hospital sarkar ka ba kibu na menta ki dok kisuk lada kimpet lem mah kita ki nong peniat ki badai pet ki bahalor mah katahi kadai ka jing ka ba ngi ki pat ba ngi ya kendu palat kan hadu kata-kata long khamtam ka jimut jom ba pet ngi ka jing don jong ngi sarkar bala de ba dum ta ki bun ba ki jing duna bang ye ba ka sarkar ya ta tang bang kwap kum tu ya sarkar khamtam ban pet yang ngi jing duna jong ngi pat barit jong ane khamtam long ong pet khamtam kita motor hantai ke isu la bala slem ba henry kimpala berkeri adu menta nadu nang su nang ta ki hospital nang ta kini ki jingkur kam jong ki youth jong ni ma khamtam ki jingkur kam jong ki hadu ba ke 12 ngi pois ketu ke tim pois ke di drop te nga kentu khamtam ki sarkar subha ban long mat penilti pai ba ada kebayai kerkom di kalenti bah ma te susuru kowi
long suang ba soba da perkhalem yek pai ba bat da long pesngu ye kejing dawa jong pai ba kum ba pek ni menta ta kejing ki ban kane kum ba le uba ardan mo te kham tam tang kini sia ki laingut na keseng VPP nga kentu ye phi ba soba ban peni kata kabor jong phi ban wan ra jing suk jing bah yang i pai ba te na liang paliang kaduna pelabun pelat ban kho mla su te suang no kham tam hak jing lap jing siam pai ba le tang hak jing dang gali taru kebalajur pelat te soba walat ulti ban pensuk ya ki ta tai